Shukor nakaslem jong unong san hima. Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization kahanyo tarik uleber ajar pesan kalait bani kendu UCM ke KHADC uba shimbor lang renja bat airu daga dorkas ban pen sngau shau ban pen kok bor biang yaki rang ba shnong bat ban pen janai no yaki an ki kanun bat ban weng no yaki jerwet ki jerwat kahitu ling ba upresiden uba don bok dekhar ula pen sngau yaka dorkas shau CM dak baong baki don kita ki an te amrau yaki CM ki rang ba shnong bat nakaliang UCM ula jubab syakaseng banak liang ke council kan pej bha yaki an kumno ban penwandur bat kawai kamat ke baga seng kala pen sngau show CM kalong hakabede baga jingpau ki gerteng jong ki bomde ki trairi traimuluk ke banadu usnam ahra khat khandai nak liang UCM ulaong bakin sapen bej bha bat penwandur hakabede bat kita ki an sen charge no shushu ka seng ling ba ka sora circle kala let bani kendu ya uba Winston Tony Lingdo badai pej ya katanat khayi ban pen sngau hakabede bat ka trading license hamajai hakba nakaliang kaseng kalalap bun ki kali jong ki barjala hakba bun ki bashalan mar sha Bangladesh kimyo iki trading license ka jingwan kendo jungi him ta CEO chief executive member jongra KHADC iwan banbu ya ka dorkas ke ba ngila angnot adu unchwa ba ngila wan bu hakani ka dorkas ka ba ngiong ba ban penkop bor biang ikirang ba snong lani ban penjanai no iki anji kanon ban weng no iki jirwet cikwi jirwat kat kum kini ki akirut nakaliang ko jungi ngila tho hakani ka memorandum ngila keren ko basay ngidon artli kimat kemudian kong hi ban empower biang ki traditional governing institution ban restrict yaki non neutral participate hapoka di council election kata ko bong ban empower biang lai hibaros kata la de pek hakiti ki ak bo per ko jongga KHADC pat haki ak jongki elaka bo per pi baki don gitu ki kita ki kondon kita ki ante mrau yaki CM kerang ba snong sya ban le ni sya ban le tai mla ban keti sai jagano ban tengin kalian ko jongi kumba pilatip hingi buat be kalenti jongka jingosoy ke instrument of action ne ban pun kubor iki CM yaki nok charge no kana kalian ko jongi ngila highlight hagane ka memo pat ngila yo ne kren bat kila ong ho kin le yekene kin pej hai ki ak rule kumno bakin wandur kata kadega komitmen nakalian ko jongki mat ba arpat kade halor kane ka lai ke ba kapau ka kerteng jong kini ki bomde ki daki indigenous tribal ani u trairi traimuluk ko ba dai na po ka kasi jentia jungi hangning highlight habe dai ko kani ka jingpau ka kerteng jong kini ki non kasi kita ki kuki naga demizo hapo jela ga jungi kadai nadu arajar kandai ka bangila itung ko kamteng ko hagani kanti nilawan ka council ba kani kandai ru ka binta jong ka state subject but nila highlight ang ne ka example kumba da pipay kumhanagalan u tau tribe mo schedule tribe kasi umpaw hagana ka schedule tribe te hangning la batay sai ba kiti ban pengor ba pembej no ya kani ki jingpau kerteng kani ka kini ki arpau tribe joga ST tribe hangni hapo jela me khalia ka bade ban amen no da ka biya tri lang bat ka state bat ka anjong ka state te nilai i bat ngila tip ba hakidus council ki bala dep pass ke resolution haban amen no ya kani ka jingpau kerteng jong kita ki ST tribe ka ba arpau tribe ka badan po ka jela ka jong ni klem pun semua ya kini kimat nomor ba ngi lai i ba ngi dang ya ap nomor ba lai hi baling ngi klem bu ya kini ngi dang ap ya ong ke dia kata ka jingpung kubor ya kirang ba sno hendrai ngin dala cek pat dia kata ka ba ki ong ba ki pung kubor kam shimdon kum kata ka jingkwa ga jungi bat klem da weng ya ki ante merau kursya ya ki siem bat kirang te takadaw ngi wan mi ha kani ki isi thamai bat ngi kermen ro bat kani kam dei ko basuk kan tham jawat yaki bat mi kermen bat ba kan sa long ka bajop bat ka ban siso bat kinla hiru ban tre kat kum ka jing ai jumut bat nyin dang lagi den ni ka ka am kadang muslim ulong baya ka bamentahi kam dei ka basuk namar kani ka kan yetun ko ka state subject ru bat habiya dei ki ag ru kin examine bat kin pet bat kin clear ya kita ki an ki belandon bat kin review bat kin sampai kumno kin wandur bat kila ong hi ba makini ka commitment jong ki ban ai bi kata ka
jika jing kata ka sinchar snong kabarim kan kin persang ban le jika hukum ke bedai penuan dor jika kata ka anjur penuan haba ya dai snong hem ya kata te haba pajba hi commander jung pajba kila pha iki ban song ni nyim don kam tan ban ajung mot andrai ka ai ka bang ni ai ni su ong iki ba namar bangi buat bat ni yai kat kum ka instrument of action ni pun kenal ba ai bentadam bat penuan dor lem dia kata ka jingkwa ka jungi bat ka jingwan long bat ka jinglong kerpang le ni kata ka unique history jong kasih ka ndrei ban batai pat ban yaki ban ai jingmot ban le kum ne kum tai ngatharai habau ka mandate jong pajba hi kila tip ban kumno ban phai ki ta ki tip khamba ma ki ke basang hang ne hasuki ban ni ke ba tengor ngin pen bat ngin yai budian lada kadon hang ni hang tai ka ba idon kam ban yetre ban ajimut ngin wan sikmat ban ajimut ya ba mentang ni IT saya ki bakin tre kat kum ka kam ram ka bala pension do pai la Kita sengi ngalang kan ga hito sora circle angkat kejing seran lang nang posen sabodi presiden ang ba ni nilai kendo iba instant to niling do bade in charge ng trade abe ade bat ko ka mat kata kalong ba kajing ade ba ka niga trading license po majay kemado umtay ga ngina kalang sang na alapon kinigi kali gikhar bili supply match po Bangladesh buwan nakikimdon niga trading license ta mutadin may kendo iba instant yung ba kalian jong ikin sampai kay gilapan le tang ba kulanti tarai le ay ibron kam diba ya de bakati stian mara imla ay kalong ba buwan ni kasi kinsa long kinsa du diga kan ka kambade sti chaw jai but niro la oro ya iba ba impact tunta singi ba ya de ba kenu ka kam pada dang live kasi ndai ban ati national dokar bai ban ayu kasi tunta singi tabat dala gamlek na skmat nagakam te nang jungi hito sarangin hap hier site ila ikaw lang balek no tabangin tahig nang apswa kuno ka na lang jung sekonsep le ada katap inspect na kual katuan ni kani ka long ka ban yasai susu kani ka jing ujor kadai halor kini ki import export kani kita ka jing khayi yo motion babon ki khasi bat ki non khasi ru ki ba export yo motion sha Bangladesh ling ba ka majai ke hadian ke jing ujor jong ki nong song snong bat ki ba khayi sto kam tam ne ki paradok parasnan gitu khot jongi fo sora circle kana pedeng na jong ka sora circle ru wan sa central body ki pensmo ini ne kalian ke jongi hadian bengilai song bat ki ilai kendo bat ki to ki ba na stay ki betre te ngi pensmo shogu pm jong ka trade ba bon ki kali ki bamde jong ki khasi ki khai motion chatai habaki khai emotion ubadang dei nong wei la new tau non tribal uban kam ya ka trading license kumba PE menta babun teli ki trok ki bayat satai ki deibe ki jong non kasi la ne u ta non tribal haba non tribal ulai tengi penso ne ba deban check deban pengore ki deban don de ki kortisla ki deban don ni ka trading license haba pha yum motion satesha bari i kentu i kadus konsil ban simkhai kini ke kam mordor bat nga kenturu i gitu ki don ki kapto ki kat ni ki khasi ke bale benimiru nai le benimire namar kani ka kam be bon ki khasi jungi ki lala ban le tingi kentu i phi nai le skani ka kam ka benimi kan bahai phi ba pinsrang hi ka kam la jong patnumi kamani tu sausan hazar yo kai ga poi tengko bat no na jungi sopo nanti singking ha ba ya dei ban check trading license yo phi ong pat ba ye ka khani ke jakpo andri gai ba ki de ban le de kelenti ka badai ni ngi long kum ka jingsneng ke phi te lada phiat tambat na kalian jo sora circle ba ha jing don kat jungi ngin kendang lut ke dei dei pat ngin select ru ban ye kendo bat ka custom ha ba ya dei bat ke motion bat namar bniyo ke jing ujor ba don ruki kali ki ba let supply yo motion claim ke LC kata ka pemla ban kian ngin saya ikut dia ni kan kam bat ngin selek na wot bat ngin sa jat kelenti kat kum ka aj bat ngin rat deng khong ye kan ka jing wan khai ni mender klem de sew ke khajana hapo ka bri nyok te tai tai le shi bon sam ngi ling ke ye kata ye ka kumba hakan ni ke jing tho ru ling ba jong ko so asal ngin ada kren sai ke kam hi ke balala do parado prasnam jungi komut don kam shu ban ai kata ka trading license kata le ka bolong hakmat wat ndai tang nangi wat ka dang shan rong lai iling ba kilat tai ko bot u CM jong ke CDC la ai ka commitment
pa kin te lakam haban ai ye kata ka tering lesen shiki non traga